da ka jing thumun pa so thu ipai ba nong song snong halo ka jing kodol jong jing le khoi da ka burom yak me mariang khnang ban penne yak jing khoi ki ki wa ban pelai yak jing kala na wa khra pat kham tam e haba ka pateng ka bonwan kan lai na ka jing tem ka KSU South West Castle District Unit bat ka KSU Mograt Circle mentang si ki lapen long yak jing pen khoi yak put new ka bla jutip kum ka wa sala ka badan hajan mau kurwan Shua pen sedang yak jing pen khoi pa ba ya paro shilter ka wa ha ka thai mau kurwat ka KSU ka lapen long shwa da ka jelang belengkot harut jong kan hi ka wa Hakani ke jelang belengkot lai don lang ru menteri snong mokorwat uba Rocky Flair dan khoi presiden ka seng samla snong mokorwat uba kitbol sing lingdo vice president ka mokorwat swimming association ba ki lingdo presiden ka KSU South West Castle District samla forward man nongram lembat ki we ki nong ilang ka KSU ni la yo ya kaman penlong ya kini ka jing pen kuit ya kini ka wa pat umneu antakasni akba kan nakaliang jong ka seng ka sim ya kala sim ya kini ka senjam ba shwa bakan bakapor kan dir yo ban yada ya kiwa nang wa ka jing kuit ka jing suba kan wanra hapo jong kani ka dong ka than ka jongi mat khnang makan long ka jing kuit khnang makan long ka jing itnat hakwa yo ya kaban penon kam ya kani ka mal kani ka kan long ka jing ku nam ta ki ba jong kani ka dong ka than ka jongi de nakaliang jong ka seng ma in nakaliang jong ka environment cell in yai pen ki imbiang ya kane ka jing penek pensa ya ki doa nang ta ya kan ka memoriang nang ma kanlong ka jing internet ka pateng kebansawan kumba paong ka kentien safe water safe fresh campaign nakaliang ka seng nilayo ya kaban pun kuit mentah kasni nakaliang ka seng ni ketujuru ya ki pajba nong subsnong ki baju wan ban penun kam hakan kawa ban wan sajan ni ban wan sum wan sat ketujur ban kinum ngapa ba kinum ya bread ya ki plastik dan ki jebok jeban ki ba wan na ki longyeng ki jongki ba khnang makani ka kan long ka ba kuit ka ba suba